kabanikong ngai khuble ya phi ka kerteng ka badon bor ka jong Jesus Christ ngilayo banya puli ya ka sam ka bakhandai fuwei but ngilaya puli balaya perkhat lang ngilaya puson ya ka ni ka sam ngilaya pet ya ka jinglam khamat ya ka ni ka sam ngilaya pet ya ka wei kamat ka ba ningkong ka balong ka jingjan shau blei ilepet ya kamat kabaar ki kabu bat ki jing bat ki jingma jong utau briu uba eat yau blei uba wat yau blei uba thrang uba sliang yau blei da ka donut baro ban yashem bat ublei ban pelut por ha ki jing duai ha ki jinge keren bat ki jinge selok bat ublei lakalong hakanu kanu ke jaka lakalong hakanu kanu ke por lakalong hakanu kanu ke rukom long jong ke jingim laha ki jingkir khu ne ha ki jing bat ki jingma bat hani ke sunday ke bala dep ni ong kumnu ubriu ubale kumta barobor udon hajan jong ublei bat udon haga jaka kabari ke jong ublei mentapat ini pet ya kamat kebesan bat hagani kamat kebesan ini pet ya ki jingkular ki jong ublei ki ba don hagani kesam ka ba khandai fuwei ini puli ya ka dekhot ka ba khat sao khat san bat khat riu ki kintien ki ba ong kumni namar ba ulabu yala ka jingit hanga namar kata ngan pen ya u ngan kentiu sajrong ya u namar baula itu ya ke kerteng jonga un khot kerpat ya nga ngaru ngan phai ktin ya u ha ka jinjar ngan longlem bat u ngan pelat ya u bat ngan pendon burom ya u ngan penhun ya u da ka baslem ka arta bat ngan pen i ha u ya kalenti ka jing pen habangi puli yakini ki laiteli ki dekhot hakani ka sam ka bakhandai fuwei ngin yu i ya ki jingkular ki jong ublei ki ba ublei ukular yangi ki ba it ya ublei ki ba khot kerpat ya ka kerteng ka jong ublei ki ba thrang bat ki ba sliang ya ublei ka jingkular ka ba ningkong ublei un jubam ya ki jingdwai jongi ublei uong un khot kerpat yanga ngaru ngan phai ktien ya u hakani ka khot ngi yu i ba ublei ukular ban jubab ya ki jingdwai ki jongi ka jingdwai kami na ka jingedei ka bajan hapdeng ubriu bat ublei ka jingdwai kadai ka jingla ka ba ublei uai ya ubriu ban ya keren bat u bat dei tang ubriu ubadon kani ka jingla ban ya keren bat ublei kiwe ki jing thau jong ublei kimla ban le kumta ka jing duai kadei ka jing pan bat jing kerpat ya ki jing don kam jongi na ublei ka jing duai kadei ru ka jing aingu bat jing yaro ya ublei na ka benta ki jing kerkhu bangilayo don lai teli ki ki ba ublei ukhmi lenti na ki jing dwai jongi habangi dwai ublei ukhmi lenti bangin damut shisha ya ki kentien ki bangi pendon kam ha ki jing dwai ki jongi ukhmi lenti ru bangin pan ya kita ki ba ya ha bat kamon ni ki jing kwa jong u bat ukhmi lenti ru bangin pan daka donut ka babet ka basngur bat ka basida bat ukhmi lentiru bangin dadon ka jing sngow habangi dwai hoj nginda sngow kemen haba ngiyaro bat aingu ya ublei haki jing dwai namar ki jing kerkhu bangi yo pediang bangin da sngow kwa bat terang shisha haka donut habangi pan
bat kerpat na ublei ya ki bangi don kam. Bangin da sngau si shisha ya le ki pop habangi pan map na ublei. Bat bangin da sngau khia shisha haka donut habangi duai na kebenta jong ki wei pat bat kumta ter. Kani kadai kadur jong ka jing duai ka ba shisha. Ikan mau yo wei rew krau jong ublei. Uba kertang C.S. Lewis. Hakawai kapor ula duai gani ka jing duai. Bat ngan bu haki kentin ki jong u. Uong kumne, help me to pray real prayer to a real God. Lani ya rap yanga bangan duai ya ka jing duai ka ba shisha sha ublei uba shisha. Kata ka di ka jing duai jong ni rew krau. Ka ba mangi ngiham bania perkhat bah ya ki kentin ki ba mu u duai. Ya rap yanga bangan duai ka jing duai ka ba shisha sha ublei uba shisha. Hakathama ba baar ka kenhun sernrop lang lani kata ka allied forces ka ba kentuk ya ki sipai England ki sipai France bat Belgium kladei banyale Persia ya ki sipai German ha Dunkirk ka jaka ka badon harut duriau ha kebenta ka ba syate lam mingi jong kari France. Kini ki sipai senrop lang ki allied forces ki badon hadu lailak saufau hajar kim don lat syu ban pet shanuru namar syakman kadon kata ka duriau ka baki ai kerteng ya kata ka benta jung ka duriau da ki English channel bat nadin don ki sipai German bat nasun don ki lingsun yale thama jong ki German ki baki kerteng Luftwaffe. Bat kini ki lingsun kila penhap de ki bom ki ba klan bah ya kini ki sipai ki badon hangta hapo Dunkirk. Haba kata ka khubor kala poise England u Prime Minister jo ke England u Sir Winston Churchill ula pen bana pai ba on omla ban pelaj imlut bat lada yale shitom ban pelaj ru tharai tang arpho nelai pho hajar bat haba kumkani kapor ki balang ha England kila dap kila shlei de ki briu ki balej banduai kisim u Archbishop jong ka Canterbury u Prime Minister ki MP kila dem khosil bat kila duai ya ka jingada jong ublei u bahakli uba donbor utrai ublei uba kishania bat ka basngau tanan kalong ba ublei ulayo sngau ya ka jingduai jongki baro ki balaya duai ya ka jingduai ka ba shisha sha ublei uba shisha bat ula ayaki ka bor bat ka jingstan bat ka jing shampang kumno bakin pelaj im ya kita kisipai ki baladon hadon ket bat ka khubor ko ong hapedeng arpun riu terik ume hadu sau terik ujun jong ka snem seja khandai spa saupho lala ban pelaj im hadu lailak laifu prahajar ki sipai senrop lang lani kita ki allied forces na ka jingyam yakani ka jing pelaj im ya kita ki sipai senrop lang lani ki allied forces na ka jingyam haka kti ki sipai German bat Hitler latip kum ka operation dynamo ne the miracle of Dunkirk hadu menta menne tungin ken mau ken diang baya kita ki ba i yo blai bat ki ba ya lengba ki jingele bat ki jingja ki ba sniu ki ba duai ka jing duai ba shisha sa u blai u ba shisha u blai u kular ban juba ya ki jing duai jongki kamat kabaar ublei udon ringkat ublei uong haka jinjar ngan longlem bat u hakani ketukot ngi i ba ublei ukular bandon ringkat haki jinjar baro ngitip ba ublei udon lot haki jaka baro haka juk kapor henrei
wat lada kalong kum taru penban kidon kipor kiba kinong tho ya kani kasam kaba khandai phuwei laudeu Moses neu David haba kilet shajan ublei kidamat shisha ya ka jingjan jong ka jingdon rengkat ublei hakipor baro bat kerpang haki jing jenjar ki jing ki jingele bat ki jingja ki basniu ka Bible ka ong haka shitiu Jacob kalenong ka basaw ka dekot ka bapra tuwan hajan ya ublei ti unwan hajan yapi ladang ilet kam shajan sha ublei unwan kam shajan shangi lada kalong kumta nganget kidon kipor haka jingim jongi hakaba ngida sngow bakata ka jingjan bat jingdon ringkat ublei kadalong kabajan shisha hadu kata-kata bat kadalong kabada shisha kabalong real kata ka jingdon ringkat ka jongu bat kadalong ru kabada tikna authentic ki ong hakaktin pareng hakipor baro bat kerpang haki jing jenjar ki jing ki jingele bat ki jingja ki basniu henrei kidon pat kipor kiba wat lada ngilalet sejan ublei ru henrei ngim sngow thu ya ka jingdon rengkat jong ublei ngim yu ya ka jing trei ublei ya ka jing im jongi ngilong kum ujub pinapuli ya ka kitab ujub kalenong ka ba arfulai ka dekhot ka ba pra hadu shipau penlap ikini kentin ujub uong kumni hakmi ngalet syaprang henrei umdon bat syadin henrei ngamla ban yui yau syakadiang minba udang trei henrei ngamla ban yo khmi yau uburi yaladi syakamon bat ngamla ban yui yau henrei kabas ngau tenat yau job hakani ka benta kalong ba uphalapat ya kawei ka kentin lani ya kiwei pat ki kentin kiba uong kumni henrei u itu ya kalenti bangayan kabamut ba ublei u khmi thu bat tip biang ya kalenti ba ujob uyan ngiru ngidon kipor bawat lada ngilalet sejan ublei henrei ngim sngow thu ya ka jingdon rengkat jong ublei ngim yu ya ka jing trei ublei ha ka jing im jongi henrei tungin sngow skem kum ujub uboong henrei u itho ya ka lenti bangayan nekat kum ka Bible kasi common language version ka ong kumni penban ublei utip ya ka jing jam baro kabangashim kabamut ba ublei utip bat don rengkat bat ni ha ka jing ya lenti kabadap deki jing jenjar deki jing deki jingele bat ki jingja ki basniu tu sngow skem ba ublei shimlong tang unong petkai yangi habangi aksaj bat ki jing jenjar ki jing ki jingele bat ki jingja ki basniu ublei ulong kum ka gravity lani ka bortan ka khandau ka bawat lada ngim yu bat yo sngow ya ka jingtrei kam jongka henrei ka trei ha ka bari bat ha ka ba jarjar ha ka ba ngim yu bat ngim yo sngow bat habangi penhap ya kitiar kitu kitiar ki poisha khandau balai namar kata ka jingtrei jong kata ka gravity kata ka bortan jong ka khandau ngim yu ya ka ngim yo sngow ya ka jingtrei ka jong ka henrei kani ka bortan ka trei yala ka jong ka kam ha ka bari bat ha ka ba jarjar ublei ru utrei na lendet bat na shabam yu ki khamat jongi ha ka bari bat ha ka ba jarjar u jisu uong yakini ki kentin ha ka gospel u Yohanes kalenong ka basan ka dekhot ka ba khanyo ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei bat uni ublei
ubatrei hakabari bat hakabajarjar un pelong itnat ya ki ei baro jong ka jingim jongi halaka ayom ka jong u lap ikini ki benta haka kitab Ecclesiastes kalnong kabalai kadkhot kabakhat wei tungin kan mau baya kita kiba it yo blai bat kiba ya lingba ki jingele bat ki jingja kiba sniu u blai ukular bandor rengkat haki jing jenjar jongki baro tong ini pej pat sakawai ke jingkular ke balai ublei un pelaj ublei uong ngan pelaj ya ngan pelaj ya hakani ke dekot ni yui ba ublei ukular ba un pelaj yangi na ki jingele ki jingja ki basniu ki kentien tenrai na kabenta kini ki kentien ngan pelaj yau ki thau ne kren syapang kaba pelaj kumbatan syajrong yau briu uba sakut hakathliu ki thau ru ya kata ka jing pelaj kabada ring jubor kabada sei syajrong kabada kenjut tige yau briu na ki kibabat bat bate yau kibadon hasaudong jong bat banbu yau hakawai pat kajaka kabasngan kini ki jingmut ki jingbatai kiwan na ki kentin tenrai ki bela pendon kam yakani ka ketin ngan pelaj yau kidon ki por ki ba ublei u pelaj yangi na ki jingja ki basniu ki ba ngempoi perkhat banya kendu ki ba longkum ki syang khawya badru na kita ki jing yap khlam bapen sneu badru na kinong shun ki ba thombor bat ki ba sianti ki ba longkum ki sing bat senpo badru na ki jing shapting bat ki jing khuslai ya ka jing trim jong kamit badru na ki jingma ki balongkum ki khnam ki bang ngimtip nangno kiwan lanu bat kumno kenwan badru na ki jing penjot ki balongkum ka khlam ka bayaj ka beri ni ka bapau badru na ki jing ki bawan habang ngimshim bu jingmut ye ki basaudong jongi hinrai ki don pat ki por bau blei shim pelaj yangi na ki jing ki jingele ki jingja ki basniu henry usha yangi banyan lingba jong kini ki jingtenjo khnang ban phrang ya ka jinget jongi khnang bangin long kum ujub uba ongi kini ki kentien haka kitab ka ba arfulai kal khot ka sifau ujub u ong kum ni onda ulatin ju yanga ngan mi no kum kaksiar tungin ken mau baya kita ki ba it yo blay bat ki ba ya ling ba ki jing bat ki jing sniu bat ki jing yele u blay u kular ba un pelaj bat ban ai ka bor ba ken sha ikini ki jing hadu ba kenda job thiau bat kat ba ngidang ya ling ba kini ki jing yele bat ki jing ja ki basniu u blay un ya rengkat bat ngi bah ka por kabala than u blay un syura yangi haka kitab u Isaya kalanong ka basaw pun riu ka khot ka basaw ngin syam kini ki kentin ti hadu ka jinglong temen ngalong uta bat hadu banda phu nyuli ngan kit yapi nga ngala pelong tinga ngan ba ngan kit ru bat ngan pelan uwai usipai duriau jongkari Amerika badang arfusan snem ka arta ubala don benta banyale ye kinong shun hakathma ba ka baar ulaya kut bat ka kemi jong u banya dwailang man kasngi ya ka jingeda jong ublay
kabadon hakasam kabakhandai fuway. But hakaway kasngi kat ba udang don hakajahat yale thama hakaway ka duriaw ringkat bat kiway pat kisipay. Kensan kila yui ya kaway ka submarine jong kisipay German kibalong kinong shun jongki kabalami sa jorong duriaw bat penkhare ban siat ya kata ka jahat kisipay Amerika da ki torpedo lani ki namding duriaw tikum tau sipay habang lo yui gani ulamare shani bat satai ban wat jaka ban yo ban duai banyak keren, banyak selok, banyak san, ban ublay. Hakabakadu ulayo, ya iway ikendong, jong kata kejahan, balaju pendon kam, ban bu ikitar kibala rim. Barhangta ula rung, bar ula pelit, ya i Bible ibarit, ibala rim baha, baka kemi gala ayo u. Bar ula puli ya kesam kabakhandai puway gadekot kabaningkong. Kabaong, uta uba syong ka jaka bari jong ubah khli tam unyo yaine hapo ka jingka jong ubadon bor baro kini ki kentin kila rung hapo ka donu jong u bat ka jinget jong u kala kersoi ula kut jengmut ban pentrai kam yala ka jinget jong u ula dem khosiu ban duai banya kren banya slok bat ublay bat banya san hakabapan ya ka jingnya da jong ublay katkum ka kular bola kular hakasam ka bakhandai fuway kadkhot ka baningkong bat kat ba uniu sipai udang duai haita i kamera red ublay ulale ya ka kamba ka bakrau baro arteli ki torpedo ki ba kinong shun kila siat kim shimlet tengko ya kata ka jahat bat kini ki torpedo kila khonno sakawai ka phang jong ka duriaw ka jahat kam shimla julor nakanu ka benta jongka bat baro kila ya laj bara ka bakum kani ka por shisha ublay ula bat la ka kular ban pendep ru yaka lesi ublay ulalong ka jingka ulalong ka jingker ulalong ka jingdaya kata ka jahat ublay ulalong ka kenro saudong bandai kata ka jahat ublay ula pha yu angel banker saudong ya kita ki badon kata ka jahat tang namar ba uway usipai ulet sya ublay bandwai banyak keren ban pan ban kerpat banyak selok banyak san hakabari bar hakaba jarjar dakaba bu ya ka jenget ke jong u hakikular ki badon hakani ka sam ka bakhandai fuway bat baro kibadon hakata ka jahan kilayo ya ka jingka jong ubadon bor baro ka jingkular ka basaw ublay un pendon burom ublay uong ngan pendon burom ya u ngan kentiu sajrong ya u kani gade ka waypat ka jingkular ka basaw tanan baha ngan pendon burom ya u ngan kentiu sajrong ya u hakani ka dekhot ngiyu i bau blay ukular ka jingkular ka bakhlan baha ban pendon burom bat ban kentiu sajrong yala ki jong ki briu ki bala ya leng ba ki jingele bat ki jingja ki basneo ublay ula pendon burom bat kentiu ya Joseph Joseph ulama ya ke jingbi sini na ki hinmen ki bala jan peniap ya u ki bala dino ya u kum kamar ke mata ulama ya ke jing sya keno bamdai hakaying u Potifar ula sya batai bakla haki weipat lani sya misinterpret ya ka karakter lajong ula sya ngau bakla haki weipan lani misunderstood ki ong ha ka tin phareng yala ka jong ka jinglong bat ki jingle jong u ula sha thep aka ying bendi banya shong ya sa lang bat ki briu ki bas new tam ha ka imlang sa lang kinong peniap briu kinong tu kinong luti kinong le jubor
ki briu ki bam don shu ka jinge tiplem ki bam don burom ki bam don akor bat kumta terter henrei u blei ula pli ya kalan ya u ban lan ula seina ka bendi bat bu ya u ha ka jing sim u blei ula pendon burom bat kentiu ya u shajrong kat hadu ba u pharo ula ai ya kata ka karakter certificate kabadon kini ki kentin ngila ban shem ya u briu kat uni u ba shong u mensim u blei ha u pen shem kini ki kentin ha ka kitab Genesis kalanong ka ba southway kat khot ka ba life ufra u blei ula pendon buram bat kentiu ya u David kat hadu ba u David ula pla bat ong yakini ki kentin mesyang kamid hakmat kinong shun jonga melasle yaka khli jonga da ko umpniang ka khuri jonga ka shlei kini ki kentin ki ba paunam bha bat ki ba ngiken mau pinshem yakini ki kentin hakasam ka ba arfulai sngam u David u ongkom ni mesyang kami hakmat jonga hakmat kinong shun jonga melasle ka khli jonga da ko umpniang ka khuri jonga ka shlei ka ka jingmut jong kini ki kentin ki thau bat ki kren sapang ka jing pendon burom u blei ya u David hakmat kinong shun jong u bat shu u David u ong shisha ka jing baha bat ka jing isen ken bot yanga baro kisngi ka jing im jonga bat ngan shong haka ying utrai junom kita hadi ki kentin ki pen lab ka kitab sam ka ba arfulai tungin ken mau baya kita ki ba eat yo blay bat ki ba ya ling ba ki jing ele bat ki jingja ki ba sniu u blay u kular ban pendon burom bat kentiu ya ki kham shajrong hakiliang baro jong ka jing im u blay un pendon burom bat kentiu yangi kat hadu baki wei ken ai ya kata ke karakter certificate yangi bat ken ong hatungila ban syami ki briu ki bakum kini kiba umensim jong ublei ushong haki shisha ublei un pendon burom bat kentiu yangi ru hakmat kinong shun jongi bat kajing bha bat kajing isnei kin bot yangi baro kisngi kajing im jongi bat ngin shong haka ying utrai jiunam u Petrus haka shiti kaba ningkong ka jong u kalenong kaba san ka dekhot kaba shipau u ongi kini ki kentin kren ya kini ki kentin ti u blei ka jengai ei baro u bala khot epi sha kata ka burom bam jukut jong u hau kres onda pila syak shitom kendiat por ma u hiken unda penjana epi unda pen scam unda pen shat bor epi ka jingkular ka pesan ublei un penslem ka arta ublei u ongan penhun ya u de ka slem ka arta hakani ka khot ngi yu i ba ublei u kular ban penhun de ka slem ka arta don artli kimat hakani ka khot ka baningkong ka ba penslem ya ka arta bat ka ba ar ka ba im ka jing im ka ba da hun shisha hapdeng ki jiu hakitu ki por ka ba im slem hadu banda yu i ye ki khon ki ksiu ki khon miau ki khon khnai ka dei ka jingker khu ka ba khrau hadu kata-kata kum u Abraham ki kwa ban yam ha ka arta ka bala dap pura full of years and full of life kidon ki briu ki ba imslam bat yam hadu ka arta ka bala dap pura tangba ka jing im jongki kalong ka ba dap de ki ba sniu bat kim shim yo ya ka jing im ka ba hun shisha wei ni kitau de Jacob u im ya ka ba kum ka ni ka jing im menba uladap chispa life house nem ula ya kendu ya pharo bat ula ong kisngi kisnem ka jingya ka jing im jonga kilong chispa life house nem
kisngi kisnem ka jingim jonga kilalong kiba khendiat bat kiba sniu bat kim patkot ya kisngi kisnem ka jingim kikpa jonga kumbah kisngi kisnem ka jingyan ka jingim jongki Henry don pat kibriu kiba imslem bat yam hadu ka arta kabala dap pura bha bat ka jingim jongki kalong kaba dap de ki kiba bha bat kiyo ya ka jingim kaba kita hun shisha bat uwei ni kita udai u Abraham ubala im hadu sispa nyopusan teli kisnem bat ula im ya gani ka jingim kaba kum kani ka jingim kaba la im slembha bat ka jingim kaba da hun shisha ublei ula pelong yo u kapa ki jat benriu ulalong u paralok jong ublei bat Abraham ulalong u riu krau ka jingen wat lada yo bandrung haka Hall of Fame kabaki celebrities ka juk mentaki yo ban penrung kerteng Henry mau ula yo bandrung haka taka Hall of Faith pendapet haka Siti seki Hebrew kalenong kabakhat way ka kerteng u Abraham kadon hangtu rengkat lem bat kiwei pat kireu ngai ublei lo kerkhu sibon yu bat ulalong ka jingkerkhu ya kiwei pan tongin ken mau baya kita ki ba it yo blei bat ki ba ya leng ba ki jingele bat ki jingja ki ba sniu ublei ula kular bakin imslam bat kenda yo ka jingim kabada hun shisha ka jingkular ka ban reu ublei un pen i ya kalinti ublei u ong ngan pen i ha u ya kalinti ka jing pen im hakani ka khot ngi yu i ba ublei u kular ban pen i ya kalinti ka jing pen im ubriu uba i yo blei hadin bon teli kisngi kisnem ba ulayan leng ba ki jingele bat ki jingja ki basni wa ka jingem ne ha ki wei pat ki kentien hadin ba ulayan leng ba ki jingtin jo ki ba uya kendu na kapor sa kapor lanang pen khoj bat pen janai ya ka jingem jong u dei ya uba komuni ubriu ba ublei upen ipat ya ya kalenti ka jing penem habang ya kren sapang ka jing penem pun sin ni shimya ka bakalong tangkum ka tiket banlet beneng Henry kamlong tangkat ta u Norman Geisler uwei ni kinong tho yagi babon teli ki kot theology ubatai sapang ki lai teli ki benta haka jing penem kabaning kong ka jing penem na ka jing sha pen sitom namar ki pop ba min shua kabangi khot ka jing pen ksan da ka jinget ne haka ktin nongwei ki ong justification by faith penlam yakine haka city upol kinong Rome kalnong balai ka khot ka ba arfuwei puli hadu kalnong kabasan kadekot kabaar fuwei kabaar ka jing pen im na ka bor jong ka pop ha ka menta kabangi khot ka jing pen kentang ne ha ka ktin nong wei sanctification yakani phila ban puli thi pol kinong rom kalong ban reu kadekot ka baning kong ter hadu ka thi pol kinong rom kalonong ka ba pra kadkhot ka bakhat nyo kabalai ka jing pen im na ka jing don jong ka pop ha kata ka jing im ka bansawan ka bangi khot ka jing pen don burom ne ha ka ktinong wei glorification la ban puli na ka sithi pol kinong rom kalong ba phra ka khot khat phra hadu life khundai dei ya kani ka benta ka balai jong ka jing pen im ba u blei u pen i ya u nong ruai ya kasam ka bakhandai puai kani ka jungyu i kawan hadien kisngi kisnem ki ba
uniu nong roi sam ulayo ban im hakasla jong ka perthai wat lada ka jing yu i jong u kolong ka bejngun henrei uyu i berngut bernget ya ka ka penhun ya u hadu kata-kata uyu i ya ka jing im ka badon selendet jong ka jing ya uyu i ya ka jing pen im na ka jing don jong ka pop hakata ka jing im ka ban sawan ka bangi khot ka jing pen don buram ne ka ktinong wei glorification matungin ken mau baya kita ki ba it yo blai ki ba ya leng ba ki jing ele bat ki jing ja ki ba snew u blai u kular ban pen i ya ka lenti ka jing pen em te ka ka bangi i menta kalong ki hinriu tuli ki jing kular ki ba u blai ula kular yau tau briu uba it ya uba wat ya uba terang uba sliang ya daga donut baro terang sliang ban ya shem bat lau jong blai ban pelut por ha ki jing duai ki jing ya keren bat jing ya slok bat ublai lakalong hakanu kanu ka jaka hakanu ka por hakanu ka rukom long jing em la ha ki jing ker khun ha ki jing bat ki jing ma bat to ai bakini ki jing kular kiba uni unong roi sam ulayo ban man ken long ru ki jing kular kiba mangi ngen ma namar bangi yo bat bangi wan bat bangi terang ni sliang banyak shem banyak pelut por bat ublei hakanu kanu ka por hakanu kanu ka jaka hakanu kanu ka rukom long jing em la haki jing kerku le haki jing to ublei un kerku habang ya puli kini ka sam ka bakhandai phuwai bat bangi ya puson bat bangi yo ru ya kini ki khubor kibanang ai men si mengi kibanang ai boringi bangin teng ya kejing ya lenti ka jongi hakani kasla jong ka perthai nam ta ka burom ka jong blai amen